ko hanmen ko para ha u Jesus Christ ngitip bamenta kasngi ngi rakhe ya kasngi kraw ne kasngi buram jong u Francis Xavier ubadai unong yada jong kari India jongi wala daw day utrai ri nang ne na India hanrei wala daw wan na kawai gari ulawan bansa banlong kumanga kumapi ulawan ban ai ne ban samlem ya ka khubor ka jong utrai khamta me kumba ula snap ya ka sur ka jong trai kumba ula snap ya ka ta ka jingkhot ka jong trai ban long missionary ulawan sha ka ri India kuma missionary but u la le ya ki ka missionary jungu ha ka ri jungi but dai nama ta ka daw ba kabalang kalakhot ya unong yada jong ka ri India te hagane kasngi kraw jong une unong yada jong ka ri jungi u Francis Xavier to kan kandiat ngene pusan shapang ki jinglong jong une u rekhoi bat kumchuro ka gospel ka bang yos ngeu ka kren shapang ka jinglong ka jingman jong u breu u ba yos ngeu no basngap ya ka jingkhot ka jung trai banlong u missionary ne ka missionary ngitip shai bau Jisu ha bau khot ya ki apostle ge jungu bat kumjuru ya kine ki nyop arngot ki badai ki senran ki badai ki nongbut ki jungu ban yai peteng ne ban penhe pensan ya ka kamram ka bau bleu pa ula pen khamti ya Jisu u bleu pa ula pha yo Jisu u khon jungu sha kanak perthei ban penurlong ya kajing ik teu Jisu rukumju dalade marwe tip shai ba la de nama takadaw udon kam ki missionary ne ki nong yarab ki nong Christian yu ki ban peteng ya kanega kam de nama takadaw ulajit ya ki apostle but ulajit ro ya kine ki nyop arngot ki badai ki senran ki jungu ki nong bot ki jungu mano kine ki senran ne ki nong bot jongu Jisu ne kine ki nyop arngot ki bau Jisu ulajit balapha ha ka gospel ka bang yos ngau manta kasni ha klempep ha ka to ka por ki jungu ki de ki to ki nyop arngot dasisha han re mantapat de mga mapi iwe paiwe ki kon Kristan ki ba long ki ne ki nyop arngot ne ki senran jong Jisu kumba u Francis Xavier ulayos ngeu ya kasur ka jung trai ya ka jingkhot ka jung ban long u missionary but how about long missionary how about snap ya kasur ka jung trai ya ka jingkran ka jung trai ya giktin ka jung trai ka bau pasiaw yu banwan sharindia ulalong u bakloi banwan kanai kadai ka banengkong ka bau Francis Xavier u hikai yang abadepi bamanga mapi ni dai banlong kita ki breu ki bakloi ban snap ya kasur ga jong utrai ni haban keli la dai hakane kasngi hoj sha ni la long ki Kristan kat kene kisnem kat kene ga jinglong rang ba ga junga ga jongpi ni long ki Kristan kan reng haban keli hato sha mangi ni la yos ngeu nem ya ga jing pasiau ga jong utrai ban le bat pendep ya ka missionary ka baula ai yangi u Francis Xavier ula yos ngeu ya kana kasur ka jong trai ki le charin dia ban pen priang ban pen bena ban pen he pensan ya ka hima ka jonga ula le ya gane namar ba ula yos ngeu ya ka jing pasiau ka jong trai mangama pipat ni haban kali hato ngilayas ngap ngilayas ngeu nem ya kana kasur ka bau trai ukuran klempep Ukraine yang ayapi halaki jong kibut kibor yang aku melingdo ya lesi ulang kilet kat sakabak kejaka kaba ki bahalor ki jumi ki pha ne ki jit ban pen priang ki gospel ka jong trai ya pi
kibade ki kimi pa utrai ong pide ban pen priang pide ban pen he pen san ban pen yar ya kahima ga jungblei nengkong na shabe hapo ka ing ga sem ga jungpi hato pios ngau na em ya kana ka sur ga jung trai hato pila le na em ya kana ka bau trai ula tha ya pi ban le lada ma pi kum ukpa ne ka kimi pem sem la ban hikai ya la ga jong kun kikti ga jungpi ha ga jinget kristan Hagajing em Kristan, hagajing kut hagajing soti, kamut bamangi nemapi ngim padios ngau ya kasur ke botrai wong topen he topen san topen yar ya kahima gajung trai tang gajing pen he gajing pen san gajung pi ya lagi jong ki kun kikti hagajing next kem hagajing em Kristan hagajing ai Kristan ban im ya kata gajing em kut gajing em soti pila le ya ke botrai wal ong ban pen he ban pen yar ya ke hima ga jung trai leng ba ga jing im ga ba bha ga ba pi im leng ba ga jing hikai ga jung pi ki kun ba ki kun jung pi ki scam ga jing net ki im ga jing im khot ga jing soti kiru kinang la ban pen he ya ke hima ga jung trai ban pen yar ya ke hima ga jung trai dei na mata ga daw nang kong na sabe ni dei balong kita ki breu ki ba kloi ban pli ya la ka jong kadanut ya la ki jong ki skor ban ngap ya ketin ke bau trai Ukraine yangi upasiau yangi ban peneh pensan ban peniar ya kehima ke jungu kabar pat aba Francis Xavier wan Shakarin dia jungi uday unong wei day utrai chnom tip kar kom em jungi tip kom no ban wan Henry udon kata ka jingshania ya ka bor jong ublei kumbang yos ngeu ha gospel romadagas ni habau pa ya kine kenyo pargot uji suwang wat kuslai wat rai ba pi lately ngangan le na ka banta jumpi u Francis Xavier u shania ya kane kaba utrai ula ong ne la kren u ki le chandia wat kuslai la ra melong unong wei mem tip ka aka shapang jumki mem nang ban keren ekitin jungki Henry kile ngangan pendap ngan penbiang ngangan le naga benta jungme u shania ya kabor jong gajing nang gajing stat jong ublei ha gajing em gajing u manga ma phiru ko han men ko para habang yisimti ya kano ka kam ka bautrai ula pen khamti yangi uai yangi ngi dei badan kane gajing shania ya kabor jong utrai ngi dei ban shania ya kabor ga jong utrai habang yeshania ya kabor ga jung trai klempe putrai hi un simti yengi habau simti yengi u hi un le na ka banta junga ba jumpi ngim don kam ban le henrai ngi don kam tang kata ga jung shania ga jungi ngi de ban IT litlan yala de ha u tang ka jung IT ga jungi u kalong ka badan kam den mata ga daw u Francis Xavier sajusin u khot wearing IP bangi day ban IT yala de how try namar utrai hidala de unsimti yangi namar mauhi ula jit yangi mauhi ula pha yangi balong ki missionary kabangai pat Francis Xavier u hikai yang abade pi balong kita ki breu ki ba kongu ya ka tin ga jungu tang ban sngap tang ban yos ngeu ya kasur ga jung trai kampat biang Henry habangi la asngap neng yos ngeu ya kasur pasiaw ga jung trai ngide ban konguru ya ka e ka ba utrai upatha yangi kane ga long ka ba ya shisha bo nangi ngilong kita ki breu ki ba kloi ban sngap ya kasur kren jung utrai Henry ban le ya kata ka botrai upatha yangi ka long ka ba e Henry ngiyo i haka jing im John o Francis Xavier wan sharin dia haoj harin dia commission jungu kalong kabasai so ngi long Kristan manta ngi client manta dailung ba ki jing lap ke jungu dailung ba ka bor jong ga jing sai ke jungu dailung ba ka jing hikai ke jungu ka ba ngi ka jing ka client manta Henry une urukho jong ka re jungi unong yada jong ka re jungi open i yala de habau let sha ka wepat kari ka ri China ka bangi tep kim pediang yo Henry ma upat ukloi ban
ban ngap ya kata kasur ke jung trai ban ukongu ya ke eg about trai along you de trai daladi u jisu dalade ong kile sha china wala da kim pediang ya mero kile ab hadu ba kan sajia kata kapor u ab hadu lai benai u shong marwei ha katu ka deulanong hadu ba yo mat ya ke jing yap ke jing em ke jing o ko hanmen ko para menta kesni habangi pusan sepang ke jing im bakhoj jong une u riu rangpa jong kabalang jungi u Francis Xavier token ngiro ngin budin ya ge jungi kai ge jungu kaba ulapan ilenti yang ayapi lengba ge jung em khoj ge jung em soti ge jung em barublai ge jungu token ngiro ngin IT la de hu ngin IT la de hu Jisu ngin kerpat bo Jisu un Christian ngi un ai bor ngi un yalam ngi un peten lenti ngi pamangiro ngin la ban em ga jung em kum missionary kum ki missionary ban yas ngeu ka sur ko jung trai ban chania e ka bor ko jung trai bat kum juru ban kongu ya kiktin ki ba utrai la kren yangi an yoro yo Jesus Christ.